Ka jylla Meghalaya ka dei kawei na ki jylla kaba khring bha ïa ki nongshongkai ha kylleng ka pyrthei jong ka ri India baroh kawei. Ngi lah ban ong ba dei ruh lyngba kine kiba pynsaphriang ïa ka kyrteng bad ka nam jong ka jylla jong ngi, haduh ba baroh ki briew jong ka pyrthei ki la ithuh ïa ka jylla Meghalaya kum kawei ka jylla kaba la kyrkhu da U Blei ha baroh ki liang jong kane ka pyrthei, ha kaba baroh ki jaka ki la don lut ha ka, naduh ki lum ki wah, ki dieng ki siej, ki jaka madan bad kumjuh ki jaka shynrang. Hynrei wat la ka long kaba rit ruh, na baroh ki jylla jong ka ri India, dei ha kata ngi lah ban ong ba ngi dei ban burom ïa ki nongshongkai pyrthei kiba la rah ïa ka nam ka khubor bad sha kiwei pat ki briew kiba don ha kylleng ka ri jong ka pyrthei. Wat la ka jylla Meghalaya ka long kaba rit na baroh ki jylla jong ka pyrthei, hynrei kumba ong ka ktien, wat kiba rit ruh ki don la ka bor ban pyni ïa kaei kaei kaba ki don. Kane ka dei ka jingsngew kaba nga ai lem sha phi bad ban burom ïa kaei kaei kaba U Blei u la ai ha ngi ban leh ïa kaei kaei kaba bha tam. Hynrei lada ngi peit mynta pat, baroh ki ri jong ka pyrthei lyngba ki nongsngohkai pyrthei kiba la rah ïa ka nam bad ka jingitynnad jong ki jaka bapher bapher, haduh ba ki briew na kylleng ka ri jong ka pyrthei ki kwah ban sakhi ha la ki jong ki jong ki khmat. Hynrei mynta pat ka pyrthei ba dap ki jingsniew, lada don kino kino ki jingjia ruh ki la tip lut ïa baroh ki jingjia bad khamtam ruh ïa ki jaka. Te mynta pat lyngba kine ki jingjia kiba jia ha ka jylla ka jong ngi, ha kaba kito ki arngut shi kurim ba dang shu dep ïathoh ki la jah na ka jylla jong ngi kumta, namar ba baroh ki ri jong ka pyrthei ki la tip bad ithuh ïa ka jylla Meghalaya. Kumta lada jia kum kine ki jingjia ba baroh ki ri jong ka pyrthei ki la kheiñ ïa ka jylla Meghalaya kum kawei na ki jaka ka bym shngaiñ ha ka leit ka wan, ha ka ïaid ka ïeng. Kumta baroh ki ri kin sa isih hi ïa ka baroh khoit. Te kane ka dei ka jingsngew lem bad sngew sha phi baroh kum ki paradoh parasnam ba ngin ïa long kawei khnang ban jop ïa ki jingsniew ha ka jylla jong ngi. Kin ym pynjah burom ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi, kaba kyrhai ki jingkyrkhu ba U Blei u la theh naduh ki por ha shuwa ban ka long kumne. Ngi dei ban long ki briew kiba stad kum kiwei pat ki para briew ha kane ka pyrthei baroh kawei. Kumba ong ka ktien kaba kit ïa ki jingmut kiba khia da kaba ong kumne, ngi dei ban sngewsarong ha la ki jong bad ngi dei ban burom pat ïa jong kiwei. Te tang kata nga la pynkut noh ïa kane ka jingithuh sha phi baroh. Khublei shibun.